Halor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Meghalaya Commercial Truck Owner and Drivers Association Klapan Pau Gijin Snokya halo ka jingmi biang jogi khardop krong khajana naki truck Ketmar Haribhoi district. Haga jinga kiran kilat patai kubor hadi melawai ka jingalang kablalong hanang ba Shillong haga khat project unai tung arajar aphosan. Present ka seng ba Muslanda Marngar uloong ba ka seng kala ay jing pentip. Show Deputy Commissioner Chongkari Boy District, Boon Shimkia halor kani gajing syak pendik jogi nonya truk ke Ketmar ke bejat lingba na kasurok National Highway 6 Hathemri Boy. Ubak marngar le thu sho bahaka biadai bagajing penjar gi jogi bor Sinshar District iki hukum ban khangya linti yaki truk ka senglashim ya karal ke jingalang ban kerpat iki bor Sinshar District ke is khasihus ban ailar iki truk Ketmar bam bakini ya neki surok ki bakhamjan namar bagajing phaya na kasurok moring keneng bypass kawanra ke jinglut jingsap ke bajur yaki trai truk. Tangi larai menega sngi kumuga asison jongga mekha MCT si tuda ni larai ban kum ya ka kuk apa jantia kat kini ki banai wala dep kitu bi banai wala dep ngi la dep ya strike ada kumba siapa lai dieu adu si banai kum to aden bala khot UDC bat kumjo bat ki kita ki factory ngi bat ngi la dep ya kren hak to por bat na kata por bat ki aden bangi la ngai ya kata ban ya trailang bat kita giseng ki badan arteli ban form ya ka form march pengut ki nambar apa gitu ka 30 from tade nang ta bat ngim ngai te ki dang ne bat ngiliao sneu bat chisngi asni gane gati yo bala dem ngiliao sneu bat ki la pha ya ka city bangila yo ya kita gi seng arteli ki badan bat ka is jantia bat ka jantia truck onarasison kila late dot cook no siapa kata ge jantia ke jongi is jantia dan kata kadau ngi mene ke singi larai kum ga MC tuda ngi larai bat dajia bakim ailot yang ngi kum ginong jongga MC tuda jongga jantia unit le ke jo bat kum jo barok ka Meghalaya hi ngi larai bangi haka panpa ya ge nambar kali jongi siapa ki factory siapa kita ki company laki dajia bakim accept ya gani ke jingpan ga jongi ngi la ban strike hagano go por minbo ya kendon go do teng hagani go khaddo bat ya gano ga company kino gi breu simet ke basim kabu yangi kum ginong jantia kajing kabanan kong gebang ya kendu kolong hagalor ka kajing mi biang jongki kirsang jing mi biang jongki ni ki khardop lum kajana kiba ki khot jongi kattu katni kala don kajing sim long ya tangi ki kattu katni gila sedang ban penwit biang menta gila sang menyang biang ki balak sedang biang ban pen du thiak du dem yang ikung ka association brokaway te nakali ang jongi ila sim ya karai menta kasngi halor ki kendop lum kajana ngela de biya kran ru nakali ang jongki ni ki bami kamtam shaki thandri boy de biya kran ru ya deputy commissioner naliang jong deputy commissioner ru ila ong ban ai jing ken ai ji bentip ya kita kendop lum kajana bat nakali ang jong i insale ya kabron kam te nakali ang jongi ya kadi kabentaru ni akan mene bangin sa lada kidang yai penuit bani yai pendik yangi ya kabala kasni ke jongi nakali yang jongi ka kum ga asian ru ngin sa ai jing bentip te ngingai skam kani ke jing bentip ke jongi kan long kamat ka ba balak ban pentrekam amar kini ki por ki ba mensuan du arja khandai ngila ai jing bentip sya ka sorkar lani sya ki bor sorkar ru niu i ba ka kut sang ke jing bentip abakut ka mi sang ke jing ya tengku bormet ani ke jing tengku jing mi ke jing klumar hapdeng jong ki trai trok ki nong nya trok bat kitu ginong up khodop lum kajana te ngi shukentu ken ya kini khodop ya kini ki nong up khodop lum kajana ki bayo khodop lum kajana bala dakim padio ya ka order lani kata ka permission na liang jogi board district ba kinong penbor ke gi khot jongi ba kin siu mo kinom siu te nakaliang ga jongi ngi soban ong bahalor kani ka bantay ni arai mene bangin nom ai bangin sa tho sya ki board district ru balada kamdon ganu ka jing pen idak da kalinti ka badai ban
ban penbet no ini kamenta na kalian ngajongi kum balong hina di por gi mamenswa ila long gi balakre ban yale persya yakum gini ki bentah bangi lamat ya gini ki jing penru alor ka jing halor ki surok halor ka jing khang ya gini ki surok na ki bentah ba per mentah ngim long su baniat na kanu kanu ka surok ru alor ki kini ki kali ki jongi te mentah ke ba ngi lamat ang ditong ini kran suatang gi marba na marbabun ang ni kin contradict lani kin bu ka jing kli yangi o yo ki de gi mar khai tingin kran suatang ya ki marbam shwa nginom ya kran ni gi mar khai na mar gi mar khai ngi suk banlek gunu lada kambiang kalenti ngi dawa itu kinongkit ban ai da kador kabadam pet lada kambiang kar komkit ru ngi dawa na kitu kinong pakit ru da kador kabade banmi dai kum ya ki marba mentangi na shemistom namar na mentangin ya na to ongpi lada menta adin balak khang e jiking dam te la long ban ya ngila sia ya stom na stai ki tain maumi kita ki tain lat musau ban ya ki surong hari yang tu ka sorkar kersai banginum la banyat palat ki kali ki bahe ki bajrong bankin bun palat namar ba kami hap kalut jong ka surok ki ongkumta tenang tapat menta ngila persang banyat na kini ki jaka na negrim sama khonu atu ka surok ka he te menta babun ki bakin marbam ki long bet main apo jong kanika area Shillong ru bat ki bandai na area Shillong ru ki bandai na Thai Southwest Thai Eastern West kini kita seorang mosram pater ki debi jong is kasil ru ki bayak lengba ni surok te mental ada kajingjengai ke ba ngiyat shortcut nang tai na area makhanu inwan sa Shillong kanu jingjengai ide jing talada ngiyat mental pa ya ingin na morung keneng ya cha morung keneng wan phai biang na morung keneng sini kamut ki kilometer kila ya pher da ki pau kilometer la pher te mental lada na bangin penmi ya kani kador ban kit jingkit la dala khangi surok kumni ka bakut kemut bangi habdawa ya kador ka baram na kini ki bakit gi marbam mardi telada ngi dawa doram na ki kemut kin sa charge no paj ba ban penyo ban penkiu ya katuka dor kit ke te nakaliang ngajongang isno nakaliang jongilang kum ka association ngi isno ban penpau menta ngi kwa ban kerpat ya ka sorkar menta ba la kumnu ya ka benta ka bawan shani se area Shillong ban kit iki marbam kide ban thaulat ada ban ailat ingi ban kit ke tang ndai ban kit dan ndai ki mar khai ailat ingi tang ki marbam mardi mo nadu ukhau nadu ki marbam nadu ki nar snaying snasem jong ki pajba ki mardon kam jong pajba la kumnu ban ai yangi ka roots ka balong ka ban khamjan ke namar khanang banum kata yo pajba kata ka de kerpat jong ya ka sorkar la de ban penjari da ka an ya ki surok banyat nang ta telada kan long kumni kemud ba kasyem stom yang bangin penpoi renti ya kita gimar ki bangi de ban penpoi ke kata ngilap tang ni area ban penpoi ni area Shillong ke ayo du lan ya we ru kita di gijing ki bangi mat mangi tenang tapan kamat ka ba ka sakawi kamat ka ba kongsan kalong ba ngilaya keren halor ka benta ka badai bat ka kam haruang factory te ya kani ka benta ngi meneng la don kata kajing ya slok ka ba janai ba bat na kaliang ka jongi kum ka association jong kami kalia commercial talk association kum bila pi gi media hapor bangi lit khang ya kate ka factory ruang kam dei balet mangi ngiladap kan sai ki press ba ngi dei tang kinong yarap bat yangi ndei bala wan khot yangi da kasitiru lani la shukot yangi da ka ba shukunjoktin rekat khalai tari jong obnai mas kat bang idang penlong ya ka general meeting hang ti hapo nong stoin hapo west kasil te lawan mi da ki nong sinong jong sinong ruang balawan mi ru rengkat da usodar sinong mo da urang ba sinong bada urang ba sinang hi daladi hakamat jong pajba judukot jong ka asion jongi uloong bayangin ya rap lang yangi susobha ya rap lang yangi ban ya penbet bahaya kan di kamruang namar bangila shem stom palat kira igi media katu ba pen ya katu ka jing pum jong igi sem kila pen mi idala de ba kila don sang jing pang jing stom bat akakam baro khoit la sha nyon ben ya kitra sinong ruang bat ki pen i wat ka kam tung jam ru kila akran idala de ki media mo ba kala akta palat ya ki tena kali yang jongi da ka ba snow sen elem yaki lagi jongi produk prasnam wadangi yo bala na katu ka factory ruang ru imdon kanu
ka benta be dei batki te ka jing bagi syam bagi factory ruang tang da benta ka jing bahalang jong barokot ngile menjur lang bangi ne senran lang iki bandai but bandai khang ya ka tu ka factory te din bala khang hi nakaliang jongi sinong ruang kila khot yangi nakapor sakapor ngatrai ki media ru gila alap bida daladi kata kila khot ladawan kini ki department sarkar ru kila khot ngelit lang nakaliang jongi ka ASEAN ki khot lang ini lawan kini ki try factory lawan kini ki kinong pej ya tu factory ki beriu banabar te kamut bala khot lang yangi ngila pelut kapor da kisi bane syong batki te nakaliang jongi ru kat ya ka jing dawa ka jongki ngila ki ong yang itu aji mut lang ni penjana ya kita kijing dawa nam ta kijing dawa ki jongki te hadin nang kaliang jongi kum ka ASEAN ro away ngila tho ya kini ki siti kum ki siti jing ai jing mut ya ki namar ki pan jing mut te abang ngila tho ngila pa receive ru of sodar sino kum ni ngila pa receive sodar sino te abang la tho kini ki ai jing mut ter ni ai jing mut ya lor ka kot ka khia ki pan jing mut ngi ai kum kani ka lor ka puli puthi tenang ta kum makani ka mat kum halor ka kam tungjam baki gi syam jing pawa khmat jong kitu gi try factory bat kitu gi no mi khmat gi factory ya bangi leja keren kila khot ingi da dor bar snong ki khot lang ingi ngila le ti henry adin pat kala don kata ka ba udisi ula khot yangi kila khot lang ingi bala khot disi badang liong disi ong to penbet ya kata ka memorandum of understanding hapdeng ga jong phi bat ka sinong ruang bat ka factory udis ilakan sai ba kamdon kata ka MOU nadu bapli ya katu ka factory te nakaliang jong udisi ulo ong to nakaliang jong piru kum noelam jong ASEAN sobha ban saki ha kata ka MOU ngaru kum udisi ngan bu lang ya kata ka jing saki mo ka witness hapo kata ka MOU te nakaliang jongi hedin kata ka sinong ruang kala pha khot iki lawyers namar ka MOU hi ban jutho dangi giri pai ba te kam long ain te kam soi ha ngila penuat lang kiloyas bat nakaliang jong kasinong kilawan lang kru yang tu naduk kilong kmi kilong pa bat nakaliang lawyers bat nakaliang jongi te kila pentho yang iya kanika MOU ya ke MOU la pen prepare barang ni la da receipt ya kanika MOU ru nakaliang jong u da kasinong lang ba saudar sinong te hadin nang ta nakaliang jong kai ka bangi kham so khia bat ngidap da kajing sosi bar kajing soram miru juga por kajing so khia josi ji soram golong ba mentah nakaliang jong kasinong ruang hadin galapan iya kane ka MOU uto utrai jong katu factory kitu gi barjela gi ong bakani ka MOU kala palat nakani ka MOU ngin sa ailang ya pi kani ka MOU ba prepare ba la tho angni ya barok khot kita gi junon kam jong kasinong te nakaliang jong kiti try factory ki ong ba kani ka MOU ka ba te to tho ya ka MOU ka bakwa maki jong ki try factory te hadin nakaliang jong kisinong kila snow bat pentip yangi halor kata kabenta nakaliang jongi kum ki nongelam jong ka ASEAN ngila kan saya ki bat ngidon ki phone record maro khoy na dab yakran hang ni ki phone record mamta mo bat ki nongelam sinong bat ki senglong kemi bat maro khoy ki rurang ba jong ka tu kathan kila long kumang penbor yangi to ali ngin ya wanno ngin ya plino ngin ya ngej no ya kata ka agreement na pedeng balak penbet utrai factory berkasinong dan nakaliang jongi ngila kan sai bang nginom yalam bakla yaki marmaki na kapor ila kan tu yangi bamde ban yalam bakla bat nginom yalam bakla yanu bat nginom sya yalam bakla hakiru bat nakaliang jongi kila garpat yangi bandon lang kata ka sipli kila garpat yangi ban ya menjur ya kata ka benta ka bala sina nakaliang jong utrai factory hari nakaliang jongi ka ASEAN ngila pene alo kata ban ka kan sai lada phile mapi kasyong api kayap ka imru kasyong api kayap ro kasyong api ka imru kasyong api kadu nong ro kasyong api ka yo nong ro kasyong api bat ka jing ya kilong din ka jing kerku ba ka jing du jing kerku ro ya kilong din hadin abur ro kasyong haki pi ngila karnia kata bat ngila i lang bagi media dang menu ki media ngiden ka to gani ki media ngi iba ola pli bala don kata ka jing mundur ban ya pli henrai nakaliang ka jongi ngi kula ban pensai kum ni ke biya kinong rubiang hot iki media ban persngau ki jing ki jong pi bat hakamat jong media hiru kala don ki jing ban pau nakaliang jong ki tradisional rubiang mo kino lam sedang kala don ki media jong pi yong to ya rap lang yangi kino giru pai ba lani ki badon ka mesin sokia tu wan ya rap kila pan pau chu pai ba pia tu pai ba te nakaliang jong pai ba ngi ki don ka to ka ni ki kenhun jong ki samla kamtam ki istanat ya kani ka baong ba kindawa ya kayo kam yo jam bada ka ji ya kran ke jo badon lang ka sinong bedon lang mangi ba khot yangi ru apdang yung factory
ladap keran kum ni nak kalian kasenong. Ban aliang jongi ru support ya kata. Ong babaro ko ji post. Kiba kitu gibar jela kibat mentaru, kide benia tu de ban ai kibat ya karana yu. Bayo ba ki kun samla jongi kila ban trei ta kikam. Kide ban non technical lani ki technical ru. Ang tu kidon ki technical line kibadai kita ki engineering kiba pas engineering ya kan machinist. Bat kidon nam ta ka mechanical, kidon nam ta electrical, kidon nam ta computerized bat kiwi ki benta. Ya nak kalian jong kasinong tu ka por kila kan sai ba khmat jong pras odap keran. Hakmat jong kitu gi try ki dekhar ki badai try tu ka factory ru ki ong ba ladangim dan na po sinong ru ngin island ba kin try ki badai na district nani na ka jala hi bro ka bai gidon ki paradok prasnam jongi ki kun samla mentai ki bela pas ya ki kendan ba per halor gini ki degree ba per bagi dan ang tu po factory kamut kin island bandro ikani kala pentik ya jing mut perkhat ke jongi bar kala pentik ru jing mut perkhat ki kun samla ki lawan ai jing arab ki lamni syakmat ban ai jing ben syai ki media ru ngai lang bagi kot kubor ngai bagi don jikersan halor gani ke menta harai menta kamut ngilap ba kam don syuk kata ka padon tang ya taka tungkam tungjam ru ti hatu kata pi ong kam de jing set syukor yo pajba balengi ong ba yo pajba namar si sen bila pen mi media kamut pi kwa ban pan ban tip pajba ban yo jing arab no pajba te padon we ru pajba ban criticize ya ka jing le jong ka sinong ru yang jing khang factory ru yang padon we ru pajba uban criticize ki jing dawa ki jong ki harai menta na ka sinong ru yang ki ong ba balengi ki menta namara sya ben yangi sya thok yangi khar arsne menshwa ba priya factory ruya te mentala de maki ki ong tang tungkam tungjam shwa ngimtip ya kata kajing kular ka ba selendet tu try factory ngimtip kum ka tungkam tungjam maki ki ong tangin sapej hadin sakanu teli hadin gin pe menshwa kila sya asya khar arsne mendon kajing tungkam tungjam menta ki ong ailat biang bantung hadin habut hato kita kidang la ban bargain biang ya kaju te ka ai ka bangi sosen ai ki shinong ruyang kalong ba kadon katu kajing tu khana ka boong suri bakhot kanu sin pinyo kalat kanu ngut ki sinong ki thau ki jaka ki bayo kalat ku bayo ka sinong rubiang haba ki jing bakla sisin la bakla ki dang yo biang ban penbei biang sa sisin hato dang yo biang mo sa sisin ban penbei mo sa sisin ki dang ngej mo ki pajba la dai man ong man hala man ta suri tu pajba udang la mo ban le ja hala ya ki hare ka ei ka bang ngilap mangi kalong ba undai barok khoj punong song sinong rubiang uba so tenat ban pli ya katu ka factory ki don ki record phone balaya phone bat ki try sinong hang ni ba ki sngo ki ong ba ngi sngo si ba ngin le kumno haba ngim la ban le issue tengang aso monong ka jingrai jong ki katu ka ni lani kita ki barai ki ong barai ki ong sodar tu ka iba le rai da ka sinong ya rai pajba yo pin penlong pajba tangi ka jing sol biang ya lejong tama ki niap ki tu girit kiria hato pin hun mo kum ya kata ka de ka jing sngo ka jong kani ka kata ba ya ka image jongi kum ka association namar ki rurong ba hatu si daki spa jan daki spa ngut ki badan ka jingalang mo ngila late lang ban yarap yaki reina kali ang jong ki kile kumne menta na kali ang jong ka asion gila panpau mene ka jingalang ba kani ka kata kan ya ka burom jong ka association te na kali ang jong ngi so ban pensai tangkum tai habade bat kani ka sinong ruang amandai mene ngila ya keren ru lawan ra na kali ang jong ka gentils ya ki jing ki bade benta ba gentils halor ka kit ka ba ajan tales tena kaliang na jan tales mena kila da brief yapi halor ka to ka benta ban ong ba kala don ka jing arab na kaliang jongi baro khot ki district ba per ki khot ba per ni district la arab na jan tales ban penyo ya ka hok ka ba kila adu baro kata sa jan tales hendrai ka ai ka bangilap menta sa jan tales kolong ba ka imat kini kinong yalam ki katu ka ni kinong yalam kimdon kata ka mensim ni perkhatlem nam ta ka jing bahalem jongki duk usuk ani ban ya biang lang kabangilap mentah. Ban mentah ka ai bangilap hapor menswa dampat ki na kaliang jong ki dikot jong ka jantil ki badon na po jong ka MCTODA ki pat ki maki kam kit kok empat bana manu la ailat be youtuber jela bo unkit kat bamon ya katuka youtube ko kabangilap mangi te mentah hadin balaki na kaliang jong ka MCTODA jong ka jantil unit ban yaki persya ban yo ban belalang hantai mentah ka ai balap kolong ba kadon arteli kini ki association kaba menta ki kwa ban pen klumar ya ni kam barkai ki basusi mene kat kum gijing thu jong kini kino alam jantia hills bala kan shai ba ya ka kam kit kok setai in kit be tang ki arteli ki association kamut ba ki badai batki badon jing dai batki kamut ya kiwe nom island te kum ya kani ngi sungo ban perem ke namar phi ngi ne karan shai phi bun ba kirurong ba ki badai na thain khasi ki badai ki nong khayi bat ki trai trok ki la dap da ka jing sosi ba
kabade berjantia. Bun ki bala penmi war ki meeting markhmat bagi nong jantia ruba pli la susnai penmi markhmat ba yang ini khat lok no. Ino mai lat chu ginong jantia ban kit seni kit la ka jong stai ngin kit la ka jong. Balai hadu kata na marba ki don kata kajing jia ka bagi por menswa dang yat bau doyong. La dalit penhab doyong mangi ki try ka sine sene. Balai penhab doyong sa kitu ki factory stai kim sha ikali. Barka don wat kajing penjulur ru ya ki kali. Dapan pat ya ki yit ya ki headlight bagi jing show. Mo adon gum kata. Bat nakaliang jong kini kiri orang ba babun menta kisongsi ya kani ka benta. Dan nakaliang ga jongi menta ngi kwa hakani ka MCTDA di epat bat kini kino elam na jantia menta kim kwa kumanjia ya kata. Ki kwa ba menta ngi netli ka we namar bangila sya nyon ben ya babun kiliang kambala kasngi bat ngi so ban ai jing ero ya kini kino elam jong jan chels nang tai ki badon lang ka MCTDA ba ki kwa ba kandon ka jing ya belalang. Telada kalong kumne syai long kumne kan mi ken la syai ka communal haprenga kajan hills batki kinong jantia batki kasi te kaning iba kam yahap ke tengi sukun tu ke nya gitu kinong elam bakin kam yu ijengai kami ijengai ki kendiat ban lait ya kajing le communal ban lait na kata kajing ya pat ya pra ban sia kedau ban ong ba sajaka jungi bala mangi sajaka jung phi bala ma phi te sei kata kan yalam hadinabu te kamut kawan ra kajing ya klumaru hadinabu tengi kentu ya kaning ya kajing start yung kinong elam jong kajan hills unit bakin penbej bakin le ya kaning menta bakila pan sengau ka general meeting bagi ngit skam begini gigi gindu no ban ngiyo ban ya belarenti ban ngiyo longkan rat ya ka bela daladi di kumbolong menta ya ka bela ka singi ka jungi la longkan rat de kibri ba na barjelang ila ban Wat penleno ya kani kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra